Ajar. Ajar. Kenapa main turin? Main turin. Hapdeng ki hajar not ki pajma ki ble tu cha molai kanton masar mani ai khabre khadu yo ba cherish terfi thank you la yo iru ya ki yam ka jing lanyar ya jing tu je ki umat khang jong ki bahiyeng ki basam ya ki khon ki ti bat wat ki pajma ru ki belawan na keleng kim na kam na ja umat mas ngosi ai mas ngosampap ya jing da ben je ki bol pulit ya uni unong ya lambarem je ka seng HNRC kajeseng lendiam ka bakhadu kala sedang haplau yang jong ba sherish apo ka punya jaka balang ublei lai ki pajma ko radien para sedang ka jeseng ru kana yaitu sikani ka jaka kala banlong ne si ka jeng anta ka bakhrau tam hagan ki khne snam ke balalai